Deka boj, lemne deka bor, Henry du Mynsiem jonga ong utrai. Long bala kerku, ia kajing trei kajong Mynsiem Bakhuid. Kabaudang yai trei, hakajing im jongi haduk mentah. Ai kublai Pentecost Sunday, yapi baro, kiba pensya skor, yakanika kubor, hakanika por. Batlong kaburam kajingoken. Yo play ukpa, play ukon, baru play Mynsiem Bakhuid. Ngidwai bau play kerku yangi. Ha kajia selok, kabangin pelik jemut biang, nagaktin kajawo. Ngin sedang, yaka series kabatamay, halor jong katim, Mynsiem Bakhuid, bat ki Synran Jisu. Bat ingin pensyong nomrem, ya kanika series lang ba jong niu benai baro si benai halor ki jingto ki bangi yo haka kitab ki kam ki apostle haka New Testament ka kitab ki kam ki apostle na jutip ika kum ka kitab history jong ka Bible. Lukas ubala tho ye ka gospel. Ude unong tho jong ka kitab ki kam ki apostle. Badu Lukas ya tho yangi bahakata kasngi Pentecost San Paul sngi hadin ka jingmipat jong try Jisu wan kajing tray kajong Mynsiem Bakhuid kumbau Jisu ulakular ye ke Synran jong bagin up ha Jerusalem babikin yokmat ye ka bor kajong Mynsiem Bakhuid nong gabaar ki kam ki apostol layat ho yangi ye kata kajing wan kajing tray Mynsiem Bakhuid Kanika juk kesingi Pentekosi. Hakatakan kajing treyu Mynsiem Bakhuid. Lapan ka yaka balang Kristan. Hakataka spasnem kabaningkom. Nyay ngo yoblay. Nakabanta kesingi Pentecost. Patman ka Pentecost Sunday. Kipenkan mau yakataka jing trey kajong Mynsiem Bakhuid. Wan ra'ru yaga balang Kristan hakanika slabertay haka jede bat kajia selok nakabanta jong kanika por ngin pelik jemut haka tukalanong kabaar ka kitab ki kam ki apostol bat haka ni kalanong laya to yangi ya kajing wan kajing tray Mynsiem Bakhuid hakata ka kamera kabahaneng ka kamera kabaki Synran Jisu kilaya duai kumbashi pau sngi lenter ya to yangi daw Lukas hakato kalanong kabadengkong ki kam ki apostol paparo kilaya ine dagaway kajingmut ha kajing duai bat hakataka kamera kabahanen kalawan kajing tray kajong Mynsiem Bakhuid don artli ki kibangin pelik jemut hakataka kajing tray Mynsiem Bakhuid hapdeng ki Synran jong Jisu ha kataka sngi Pentecost kabaningkom kajing tray
jong Mynsiem Bakhuid kabawan ra yaka jing yo mat yaki ki ba pula haka jing im jong ki Synran jong u Jisu kito kid khot sau teli syakmat jong kalanong kabaar ki kam ki apostol kaya tho yangi banda poi kita kasngi Pentecost ki baro ki le don lang ha kawai ka jaga sngap ha le ya tho yangi ya ka jing trayu Mynsiem Bakhuid haka negador te kendit lawan ka jing sawa na beneng gom kan air kababe kertep kumta ulukas ulabo record ya kene ka jing tray ka jong Mynsiem Bakhuid bale tho yangi bala pendap ya kata ka jing baro kawai hakaba kileshong bat kaba koridor susu laong hakato gerkot kabalai bat kabasau bat lapau haki ki thali ki ba pai penat kum kading te kala shong halor wei pa wei naki ong ka tin chomple bat ha kato gerkot kabasau long bala pendap yaki baro da Mynsiem Bakhuid bat keles dang ban kren haki weipat kitle kat kumba Mynsiem lai bor yaki ban kren kiri kisau teli kiri khot syakmat kia tho yangi ya kata ka jing sisa jong ka jing yo mat ki Synran yaki kiba pula kiba kimpat ju yo ma menshwa kiba pula hakata ka jing tray ka jong Mynsiem Bakhuid pat para bangai kadai kani ka jing tray kabawan ra ya kata ka jing yo mat ka bakan jaman sim yaki kiba pula kiba ki jingut ciperkat jongi kum kibriu nginam la ban batai satya syapang kita ke bangi ong kiba pela kai ke bajia hakata ka kamera ke bahaneng iong yaka bakalong ke ba pela ni pendon kam yaka tin pela tang yaki kiba mangi kum kibriu ngimla ban batai ngimla ban syapang de ka bor briu jongi namar kita ki ba pela kide ki jong blai hi anila banong hakasngi Pentecost kita ki ba pela ki ba wan nau blai hi ki Synran jong Jisu ki yo ma ya kita ki ba pela bat kata ken kadai ka jing sang jong kalanong ka ba thamai haka jing im ki Synran ki jong Jisu ka jing yo ma ya kita ki ba pela haka jing tray ka jong Mynsiem Bakhuid ki ba thamai ki ba wan ra ya kalanong ka ba thamai haka jing syakri jongki kom kinong bod utra Jisu hoi la ya tho yangi baki ba shong ha Jerusalem kebios ngau ya kata ka jing sawa haka ta ka kamera ka bahaneng kiliawan ban pensyashkor ban pekmi ya ka ai ka bajia haka ta ka kamera ka bahaneng balaya tho yangi haka ni kalanong ka baar hi paro kala sio lengo ya ka ai ka bajia haka ta ka por pramangai ki ba pela ki ba wan no blai ki pen lengo ken yangi ki khon ben riu hasla pertai kim dai ban snow pelai kata ki pen lengo ki bo jingkeli namar ba ki jong blai mla ban champang yaki
bor patay bor jing start beriu jongi eki jong play ngiyo mat yaki hagaman sim am shamla ai yaki ki ba phla ki jong play bangin ya patay start sa pang jongki ban ya tainia sa pang jongki ki ba phla ki jong play la ai hangi bangin yo mat yaki hagaman sim jongi barha bangi yo mat yaki ki ba phla ki jong play ngiyo bor ke no play ban pendep ya kata ka jingkot ke jong kum ta ken kalalong hakas ni Pentecost don ke bala kali jingkali ke ke bakum kane don ru haka jing bamla sungtho jong ka jumut berkat joki kila tarai sniu wat ni kata ka jingjia kila ong ba kita ki badon ka kamera ka bahaneng kila bu ai wan thamai prabangit imde ban sno lengo habawan ka jing tre ka jong blei haga balang haga jing im jongi kindon sipon ki ke pelong ye ki breu bakin sno lengo ban keli jing keliru yaki teng wat ban batai kurmaru yaki kumba kalalong hakas ni Pentecost nregi deben so to shy yakani yaki jong blei ki ba pala ni yomat yaki la ki breu ki so to nikim so to yaki ublei ap hadu bakinda so to ki breu ba trei kat kum ka ayom trei jong hu kasi Pentecost kaya to ingi ya kata ka ayom jong ka jing wan Mynsiem Bakhuid Panuan ra ya kalanong ka batamay haka jing im ke Synran Jisu ngidwai bahakane ka Pentecost Sunday mangabat mangilang baroro ngin play ki donut jongi saka jing yomat yaki ki bapla ki batamay ki jong play angila ban pendep ya ka jing khot ka jong play yangi haka jing syakri ya ka kam ka jong ni emakis ni baki por ki badon sipon ki jing kali ya ka jing drei ka jong Mynsiem Bakhuid nrai prabangai tongin so tho syakdar don jing batai bakin jabriu bala ban so tholot ya ka jing drei ka jong Mynsiem Bakhuid nangin dip ya ka ni ka jing shisha baka jing drei ka jong Mynsiem Bakhuid kabab pala kabam la ban batai da ka jing start briu kawan ra ka Mynsiem jongi yaki ki bawan no blai hi bangila ban pendep ru ya kata ka jing khot ka jong blai namar daga boy daga bor ka jong hi no Mynsiem jonga utrai kabanta ka ba arba hakasi Pentecost haba wan kata ka jing tuloy Mynsiem Bakhuid iipat sa kanikaway bakawan ra sachi sinpat yaka jing slur ban saki haka jing im jongki Synran utrai Jisu kada khot ka bakat sao jong kada ka nong ka baar ki kam ki apostol kaya tho yangi yaka ni ka jing sisa ka ba kodor hadu kata-kata Syapang u Petros bat ka kenhun ka jong u ka kenhun ka jong trai Jisu hi ngitip ha yo Petros oblalen yo Jisu laisin laiwat ngitip ha ikijing sajop jong ki jing kut jimut u Petros deka bor jing la jong u kumubreu ngitip ha ikijing sajop jong kata kenhun parok away Henry yang yo blay kasngi Pentecost kaya tho ingi gani ka jing shisha bau Mynsiem Bakhuid utake yung bawan banwan ra ya ka jing yo mat ya ki ba phala ki ba thamai kata ka jing yo mat ka wan ra ru ya ka jing slur ka ba kanjam Mynsiem ban yeng da ka mantau Jisu
Banam syakting syuk. Ya kibor. Kibani lek persyak. Ya kata ka jing sisya. Jo u Petros u balen yu Jisu. Laya tho. Hagan kot ka bakat sao. Henry haba u Petros. Ulayeng bat ki kat way ngot. So tenat ha. Ya kan record jong Lukas. U Petros ulayeng. Baka kan hun ke sendaro Jisu. Kila ayu. Le tho Lukas yang i. Kila penjam ialah kaktiin. U Petros ubala pet jingai bhano Jisu. Bayas ai ding lembat kito. Kibile persyak baru Jisu. Shwa bansa na penayu Jisu. U Petros ubalen yo Jisu. Hakata ka met. Hakaba latihan bishar yo Jisu. Henry kajing wan kajing trayu Mynsiem Bakhuid Bakhuid kaperlong yo tau jo Petros bat ki perlok jeng ka tim jong bakin yeng le tho yangi habo Petros pula yeng bat ki kat wengot so tenat memperkat ya kata ka tim baro ka wei ka yo mat ya ka bor ka batamai ka bor ka ba penslur yaki ban pertajam ya ka ya ka jing shisha syapang utrai Jisu pin pule terter kin khot naduk ka bakat san terter pin pule kuno ba Petros da ka jing slur upen so tho bau new jo Jisu kain ya uba plasa na pna uni kain ulong penim jong ka pertai kajing slur bania tho ya kata kajing long bakerpan kajing wanu Jisu syaka pertai klem don kajing syakti klem don syuk kajing konyo haka Mynsiem Bakhuid uwan ra ya kajing slur kabakan jam Mynsiem haka taka sengi Pentecost haki Synran kibla do no ya kajing slur joki ki Synran kibla pensyong nong rem ya kajing syakri haka jingla haka jing tip joki ki Synran haka sengi Pentecost yomat ya kajing tray Mynsiem Bakhuid yomat ya ki eki ke bapala ke bawan no blay hoi ki yomat ru ikabor panlong slur lapan slur biang yaki ikabor Mynsiem Bakhuid ban yen ban saki yo try Jisu prabangai to belen yarap ingi akan dikasengi Pentecost dongin plak mat jong try kila don bon ki kep bagi la dono ikajing slur jongi ban saki yo try Jisu ki don sipon ki ki wan ka jim jongi ki ba pelong ingi kum ki Synran handai ban pai de no bagi la dono ikajing slur ban saki yo try Jisu ai bakan dikasengi Pentecost Sunday kan wan ra biangi ya kata ka jing yo mat ika boru Mynsiem Bakhuid bangin yeng jot bangin pertajam bangin am syapting ya kan udo ka bor kabayang nyale persya ya kata ka jing sisya bangin pembena ya ka jing penem utrai Jisu syaka bertahi barok kawai doblen kerkuyangi hakan ikasengi ka bekerbang hakan ikasengi ka jong ka balang Kristan hi angin yo amat ya ki ba pela haka jing tray Mynsiem Bakhuid haki balang jongi haki jing im ki jongi shimet in yo amat ya kata ka ba pela ka ba wan no blay ka ban pela yangi ban pendep ya ka jing khot jong hoi ngin yo amat kain such a sin pat ya ka jing tray Mynsiem ka ba wan ra biang hagi ya ka jing slur ban saki yo try jongi haka ni ka pertai do blen kerkuyangi na kabenta ka buram ka jong uhi amen.